Kashnong Dihar Kabadon Haribhoi District Kabadon Harod Usurokba National Highway Kabajengai kumba nyo kilometer na kasor nongpo kane kashnong kadon kumba arspa tamne duna kitnumyeng hakaba ki babon ki longyeng kidei ki balak long kristan kane kashnong kalong kaba itenat bat kaba khoi kaba subabha hakaba ki nongshong shnong ki jushim khya ban pen khoi na kabanta ban penne pensa ya ka khoi ka suba hakashnong kathau hakane kapor ngidon hakashnong Dihar hakai jong ba breswel lingdo idei way ukaitor uba jusut tenat ban kenut igi sur tenrai naduk menswa taduk mata te ani kapor ngidon hakai yang kejongi te ale ngi delik skap ban ngine karan ba breswel ban ngin skap katu katne ki sur jurai tenrai bat ki phawar tenrai ka ba iju kenut menta ini lapo yang kiri ba breswel indo kane kade ki jungi te kumbangila ban hiru kasun benang menta kala sedang menhap slap bakala kre hap kala hap hiru slap bajor te ali menta ini kendu iba breswel hakane kapor ngin skap ke ka baidon ban batai halor kane bat ngin skap ru katu katne ki sur tenrai ki baju kenut bat ki pawar ki baju kenut nadu menswa te menta ini la don hakai jung ba bresling do hakaba menta nyo sngo katu katne shapang ka jongi te babres ndo kumlei pi te khila ban batai ni babres shapang ka jingim ka jongpi katu katne haswa ba pinpoi sakane ka kamput ka kam jongpi ngalong kumne na du bangadang rit hi kumba san snem kan dus nem nai kumto ngasai smart long ban ya tem ban rwai ken hakatu ko por ki don ki ru kemen ki ba sai ya tem du tara ya tem sai tar kumto te ngasai sngap bagi ya tem tu iru teman miswa tengaro nadu katai kapor nga long asung tenat ken banyo sngo lane nga kwa ken ba persiang la jongro tenang tu ken sugi pipi nga persiang ban tem ken ke du tara ki setar e gemto tegitu jajing tem ta ki tu por ki yai gemto ten le menta ke lawan ada kum kine ken mo kum kine ke mandolin kine ke gitar dan kine ke harmonium kum kine ke wan menta ting persiang no dagine kin hari ni gitu kilo menta te ting tem no dagine kin menta kum ki jajing rwai ayu ki sai song tenat ban put ban rwai nadu ki te por batar adu menta ho nga ngade bru baju so tenat ban rwai kin ki rwai ki tin la jong mo apa benek ban sa kin ki kan ka riti la jong sai rwai kin ki rwai bhoi mo ngade bhoi tengah sai rwai bhoi hi ngat thau rwai lagi kentin bhoi hi ki sur bhoi nang ne hi ye kini manu batho basa tho ini jrai ne phi tho hi kini ki rwai dong nga kulut hi nga tho hi kat bakawan ha ka jabing jo nga kam tu te tu kai nga kunut ut te ka sumia la kami hi kam tu nga tho la tho hi te kat kini ki rwai ki ba khila rwai kila don tharai ki rwai ki ba khila julai ban record la ne ban penlai pai ba aha hadukat mentaro pat don hi dai ngasulong ban hambaki khat tentu don kono ba bagi kwa ban ajrwai te ngasek le ngilam itu ki kena begini rwai cai rwai se yum tu hi kum hai ki runsan ki ba kumno phila juwan ban rwai kirunsan te long ngampat le hi hadukat menta te long kum ka tu ko por ko ba por election kum tu te ki sai khat ken bani rwai mo por election te saya isi bentar kan tu ya ajin ruai kan tu kum sam sning bro kita dibuat jong doktor bom teleson MLM swa kum itu rong asal ruai hi te kini ki jajing tam kum kini ki tiar jajing tam ki ba kita menta kiron kum ba kat no jaj kisai tam ngate tang kini hi kini kami mandolin harmonium long sai bang asal sotanat bentem kini ruai cintem solo ni don kan no ka jingmu lane ban long lang kum ki way ban rwai ban like ki music video lane ban rwai hakino gino ki studio lane ban record rwai kum balong ki way kum bangin shoot ong kum UN sun kum gini ki jong warok pede ki don kum itu jitu ti po aha hakitu ko por nga ngamdan hi re hadukat mentaru long kamtangil ngade hu bru besutenat ban rwai ban tem TKE ke ba don nga ka sap te nga su ketang ke jing sutenat ya la jong hi te ban ong ban irwai kumta bani kumta tolong ngam padon jingmut hira kan mu hira kumbalong mentali tolong la khamno tak ta ka por mo
kumbalong mentangi iba pide ma pi we ba penne pensa ya naga jemput jingtem tenrai kin uksur jingwai kin di pawar ki ba kai te ke jingtu ba jongpi ke ba pidang penne pensa tan adu mentai kan ke iba penlong ye pi ba pidang penne pensa ini gi rupam kan uksur tenrai tan adu menta long nga ik ya kan ke meriang mo meriang ke lun ki klau ki them keneka sibuk pun keneka ni ting don ni song ko ke karib hoi tu mo i pangat ki lum ki wa ki ki ta ken ke sultanat sumulung ken kwa jen penek pensa ken ke meriang kwa penek pensa ken ke dustur ke ti la jong ken teto mentai ngila da biak sungu kat tu kan ne ke jing batai na kan yang rima pres lindo halor ka jemput jingtem tenrai ke jongni dan mentapat ale ngini sangap ye kisur jingrai tenrai ke bakan ut dan mai ibai ijurai na duk menswa te mentai ngin sangap ibai kisur tenrai ke bakiang ke bagi nyok sungu ha kisur power te menta ale ngini sangap ye kasur jingrai ke bai indrai dai ma pres lindo te ma pila untuk sap ke jingrai ini hari kepor Kilong sisa kisur ki basu tiang bat basu tenat ki kentin
jong kini ki jingrai jong ba preswal leng do ki long sha ki contain ki ba sultanat nginget paralog ba pi sultanat i tu jingrai ba play so menta bala roi di ba pres leng do ba ngi kerpar i phi ki paralog ba phin ai ka jingkar sham ni kum kini ki kaitor ki ba penne pensa ye ki sur penrai ki sur jai penrai da ka ba phin khot ye ki hai kino ki kenja function dan ni kino kenja ransan bagi kan i pathai ye kan ida jingtam tenrai jingput tenrai ba jingkun lut sur jai tenrai khnang ba kan ne ka jingput jingtam tenrai kan ne sa ha kari ba ka jai benre ka juni khoble shibun ma na ka yang ka jungi ni ai ka jingkit boker wiang ni phi ba phindang sai dang klain ba phindang la ru banang pen sapreng banang hikai ru iki banatin ki khon samlai ki bamanta ba kindang la ban penne pensar ye kini ki sur jingput jingtam tenrai te ha ka ni ka por parlo ba ye ni la pois ka bakut ha ka ni ka kenti Nim sai kendo pat hagoi kapor bangau shansla nagari news channel kulai shipo